habamlu kala kalablat omla pan bapat jeka satang ban shubret no shabar ban myu hasla jat jong gibreu kalong ying haba jing shania bat jing it kala du no omdon jing pan bapat jeka satang ki jing bitar ki jing kenroy ki jing duk ki jing kordit kinwan wei bala ban penyeng pat jeka Henry tang ujisu uba ai ka jing it wapen klan pat ye ki balat du no pakin teng chan biang kum ka sngi epasos nong lai di khat khan ru khat khandai namaru soitan man ka sngi un rung un mi klam jing shong thai un kor hu kum sing ban ngwitli ya no Henry ujisu aron ka bor habeneng bar ha khandau omdon ubala ban shim nanga lem danga hi ngai ngaran bor ban shim ban ngaran bor ban ai gospel unis ngoma shipau di khat ba khat pra